Ong ïa u ban phah leit shim lok noh na ka Bhoi da ka dkhar ruh. Ba un ïoh jait ïa lade. Wat ju ong re nangne shakhmat em. Wat ju sngew re tang nga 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 nga, wat ju kren re nga. Phin ym lah hi ruh ban ong nga. Ha ka bieit ha ka shlur. Jaboh leh. Kam ïa sngewthuh lano lano ruh. Nga sngew ban pan map ïa ki, ïa ka social media ba katu ka video jong nga ka la saphriang ba nga la, ba ka la shi kyntien ban ong ba ki Bhoi ruh ki ai jait ïa u shynrang, hynrei ha jingshisha ki Bhoi kim ju ai jait ïa u shynrang. Nga ruh nga dei ka Bhoi hi, hynrei nga la bakla bad hangne ha shnong jong ngi ïa ki, nga mut ban ong ba ki Mikir ruh ki Karbi ki ai jait ïa u shynrang, hynrei nga mut ban ong ïa ki Karbi. Tang ba mynshuwa por ba dang rit ngi te ïa ki Karbi ngi shait ong ki Bhoi. Te kata ka daw nga la kum mih Bhoi ha ka jaka jong ki Karbi te sngewbha ban delete noh kitu ki video jong nga kiba ki la ïa pynsaphriang kyrpad ïa ka social media ba kan delete noh ïa kitu ki video jong nga.